Ka henyu trap youth council sang kami mata kasngi palai ka shipau tarik unailar arjara paulai. Kalalai bani kandu yo menteri badai peje katanat CNRD blok u Abu Tahir Mandal badai tiru e kadorkas. Kawai kamat bakaseng kalabu kalong. Halor ka jingbom pelai ka pisa ba pentrei ka skim shispa sngi ne ka MG NREGS baki VEC jong kishnam ba per ke luar lanam ye ka jingbom pelai ka sarkar ka pisa. Ubaroi kupar sendram General Secretary ka seng habakran bat kilap patai kubor hadin balami na ka kamera jo menteri. Ulai tu bai ka pisa ka basa la pelai menhenin ka sngi adu sanpau na ka shispa. Baru menteri ula kularu bahaki ni kisngi on supply load ya baro ka pisah rengkat ka jentre lang bat katanat ka badai pej. Ulai turu bakat kum na menteri baka daw ba penselam man pelaj ka pisah kadai ka jing selam ban pelaj pisah na ka sarkar pedang ka sengkel ajing muru ya menteri baki MLA kini ban aino 100% cheki VEC ya ka skim MLA ka baki juyo ar poisan klur kana bakila ban penteri kam. Ka paningkong kadai ba nakapor sa kapor ki judon ki VEC ki judon ki nong ki bawan ban pentip sa kaseng ba halor ka jingbom light kata ka pisa by day bat karukong pentri kami ki scheme jong ka REGS ka bakam kongsan hi kadai ba pilayu iru ya ki kubor nakapor sa kupor ki balami ba kadon kata ka material component kupor bagi pentri kami ki scheme hapo kanika MG and REGS kasyadon ka benta ka by day tik tang ta bantit ikitiar kita. Hot ya ka wages lani ka ding siu by sngi ya kinong tray lani kita job card holder ka nakaliang jo blok nakaliang jo department kila ban penyo kat kum bala betha hapo jong kaan ribun pat kapisa ka pasakut ka bapen ya ki VEC lani ki village employment council ban pentre ki scheme ki fair lani ki project fair ka de namar pa ka sarkar Meghalaya ka muslim pala ban pelat ya ta kapisa by day bentanam ta ki tiar kita ngisuthu babun ki VEC ki pentrei ki kam ya ki project ki fair hapo ka jeli trekam ka jongki da ka baki yo ka jingerap le si na kinong supply na ki dukan ki fair la kalong ka cement ya unar bat kiwi ki jing don kam ki project fair nei lada kani ka jing bom plai pisa pa jong ka sarkar ka simpor yo khubor ki don ki VEC ha ki katukat ni tuli ki block ba kata ka material component le ka fund kam ta ka material component ki mlat hadu arsenal Kajing kali kalau bahaduk kat no kini kinong ai tiar, lani kinong ai syak, kinong ai ram ki tiar kinla ban yarap ki VEC. Tiar lada kimla ban yarap komut na ha por bagi penteri kam ki skim ki jongki hakmat pat lani ki projek hakmat kan bu jing ki bakum kini VEC. Tidak bu kajing dawa hakmat jong u minister in charge jong ka CNRD bu de bakasol kan Meghalaya kadai banwan ra ya ki SOP lani kita ki modalities bakum no ban pelat ya pisah ka bedai bat ka buat kanika material component. Tina kalian yung minister ula pentip yang ni bahajing siya menin dang menin kasngihi ya kita bisa kibasa ula pelak pembasaran 4% kata fund na menta ka material component ka ba la sating menta but hakini kising banwan ru unang yele ban pelak ka department kan yele ban pelak. Ni ka jingong ka jongi kalong ba pentri kam na ka MLA scheme 100% ban pentri kam halada pentri kam yang nung project pentri kam belang ba VEC kan. Melada penteri kam dan pak VEC kalau mau PI besar kesenong. Ni kumbolong menta UMLA lada ukwa ban penteri kam ke footpath kalau mau kesenong. Uai hakinu kinu kibri jong. Ki kontraktor lani kibri ki bayadai bat lani hakiram ba senong kum ta ter. De lada ki penteri kam pat in convergence bat ka MNGS komut pihak ai ka VEC berkoe. Komut baru kinong senong kinyo benta hak tu kam. Ende mi ang ba ai ba blok ndre ai hak VEC council. Rausnam arja arkuat akapor ba iba Hamlet Doling lalong minister jong CNRD nilawan berbudin ya kanika kam namar ku mengitip hi haka snem arcak hatra ka CNRD department kala ai kawi ke proposal hapo sarkar ban ong ba ka CNRD department ka dibendon la ka jong ka kader la ne la ki jong ki staff nadu ki gram sevak hadu ki junior engineer ki assistant engineer la ne kita ki BDO kumba kalong menta lada fipet ya ka CNRD department hapo blok bat hapo district office ki jongki bun ki haban shim on deputation lada fipet ki engineer ki bawan na po ka PWD department ban penteri kam ki scheme ki fair lada fipet ki BDO ki officer ki bashim on deputation na ki department ke lada penteri kam ki atli ki service rule kata Meghalaya Community Rural Development Services bat ka Meghalaya Community Rural Engineering Services kaumut ba ka CNRD department kan don la ka jong ka kader
mo ki video kin dai be ki bawan tek kat kum kani service ba ki engineer kum jo bat lada kila ban yo ki engineer la jong la ne ki video la jong kum ki kam hapo ki blog hapo ki nong kendong kam tam ki kam pendroi ki ba per ki ba ya dai tek ba ka blog kum kin kam stat ki kam ba kum ni ong ba kani ka scheme ki MG and RGS kadi kata kadi ka we ni ki scheme ki belong successful tam la de fi pet ki jaka hanong kendong la de fi le hanong kendong mentapin lap ba bun ki development la ni ki kam roi ki kampun roi ki debit gambang ni ke scheme lah pikiran ni footpath pikiran ni ki jaka jungok kai perthai pikiran ya kumnu banyarab ha ka thung gatam boni ki project ki wan be lambang ni ke scheme nre la de pipai pat aku galiang la de pipai ba galiang ba ka MLE scheme ka ba ki MLE ki jong ki yo mata ka pisa ka ba sarkar ka sanction nam ta we MLE ka de hadu 8.1 crore ba tam ya kataru shisnam tengi bet bat la de pipet ya ko pentrei ya ki MLE sim kalong bet tik beli ngin ya len ya kata kalong bet kat kum kamon jong MLE la de pentrei kam ke SRWP ujiet ulak banjit kat bamon MLE la ban aya tu kasnong la ban aya ya tu briu jong u ban pentrei kam ki skim ba fer ulak banjit kamon la jong nama kata ka shong ha ka prerogative la ne ka bol ka jong MLE tik ai ka jingkwa ka jong ni kalong ba ka jing ajingmut ya ka CNRD department kalong ba 50% dan 100% na ka MLE scheme kidi ban le convergence la de ban ya te no ban ka MG and RGS ban pentri kami ki kamroi ki kampun roi ki ba per hapo ki constituency la ne hapo kisnong kita kam tam me hapo no kondong ka jingkwa ka jongi galong ba na ka sispa singi ka ba kinong song giyo menta hapo ka kani MG and RGS ni kwa ba lengba ka jing wan ra ka bisa kuma 100% lengba ka scheme no MLE scheme let's say kanang penkiu shushu ke jing yo kam jong kinong shong but kawiru kani kan yarap ba la da MLE ay nu scheme ha nu kasnong ki briu la ni kinong shong kin nom la shu ban kno yo nu MLE bon ong bo ay tang yo briu la jong ban pentre ka kam la ne un ay tang ki briu ki be day dai we bala ay ko BEC ko mod babaro kinong shong jong to kasnong kila yo kam lang ti kaniru ka silenti kan yarap MLE ba kanom dan ka jing kno kajing le siliang inu tingi ngi hadin mengi kren bat minister in charge ban penpa ni jing ai jimut bajong ni nak liang jong minister la penpa ni nak basai ban ong ba kam don jing kham ba MLE ula ban le convergence bat kani ke MG and RGS kata ka show ha kam bon shimet jong MLE kumba kolong menta ka sarkar kam khang ban le kata